Ka Deen Dayal Upadhyay Community College for Skill Development, Wahiajer, ka la pynlong ïa ka program ai jinghikai kaba hynñiew sngi halor ka Umbrella Footwear Assembly and Repair Services na ka bynta ki samla kaba sdang naduh ka 18 tarik haduh ka 25 tarik Nailar. Ka jingthmu jong kane ka program ka long ban pynkup bor ïa ki samla lyngba ki jingtbit na ka bynta ka jinglaitluid ha ka ïuh ka kot bad ka jingim kaba neh. La don 23 ngut ki nongïashim bynta bad ba la ai jinghikai da u riew shemphang Amrendra Kumar. Ki nongshah hikai ki la ïoh ïa ka jingtip bad jingtbit kiba kordor halor ki bynta bapher bapher kiba ïadei bad ka program ai jinghikai. Ïa kane ka program ai jinghikai la pynkut ha ka 25 tarik Nailar da kaba sam syrnod sha baroh ki samla da u Kongsan Ma Taiwan Yu War, Divisional Soil and Water Conservation Officer, DSWCO Jowai, West Jaintia Hills District, ha ka jingdon lang u Professor S Umdor, Economics Department, NEHU Shillong. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Ma Walnish Rymbai, Program Coordinator, bad la ïoh ka jingkren pdiang na u Principal ka College, Dr. F R Sumer, ha ka jingdon lang ki nongkitkam ka shnong Wahiajer, ba kynthup ïa u Ma Andrew Sari bad Ma Lovely Shylla. U Ma Taiwan Yu War kum u kongsan ha ka jingkren u la ai khublei bad ïaroh ïa ki samla kiba la lah ban pyndep hok ïa kane ka program ai jinghikai kaban kyntiew ïa ka jingim jong ki da ki sap ba ki la ïoh. U la pynshlur ruh ïa ki ban pyndonkam hok ïa ki sap bad ban ïaleh ban long ki nongseng kam sengjam, ym tang na ka bynta ka jingim jong ki, hynrei ban thaw lad bad ban ai kam ai jam ruh ïa kiwei. I dang leit muster roll. Haba peit ïa kata ka form muster roll hapoh office, katni la dap. Tangwa 31 ngut donhi ïa thung muster roll ha office jong nga, neibhah wa ka sorkar i ka duh 31 ngut donhi ka ïa shu tulop, la thung bun la duh tulop ïa ki. Te pynpyrkhat ïa nga ha shnong jong i. To mai wa duh kam i. Neibhah haba peit sha bait sha lait ki syiar ki phaw kari wan sha shnong i. Ki blang ki masi ki phaw kari. Pyrkhat u to wa i ha shnong i bym kyrduh kam i, hynrei ka luti ka jingtip dang duna ka. Te lyngba ka kam u man ka DDUCC da pynshang ka u i kini ka idea, ki knowledge, ka u share, ka u pyn uplift, ka u improve ïa ka technique, ka u phi i phi plan, kam mon ïa u rah ïa kini kam sha jrong. Kam em ka jingong, think small, dream big. Pyrkhat ïa khian ïa khian, tang i jingmutdur ïong phi, i jingïaphew ïong phi to man i waheh. I shu make in China bai. Mynta ka wan ka khih ka kre ïong i da bam. Ngi ngi ki na bar ri. I kam suk suk, ntoi weh. Haba poi wan lyngba ka scheme. Nga to kre hapoh soil, kum u Divisional Soil and Water Conservation Officer. I kam ïong nga to i donhi, kam mon ïa u pynngam ïa ka umslap shapoh khyndaw, ïa u duna i jingshah rah i khyndaw, ha juh i por leh, ïa u improve, ïa u pynheh ïa ki umpohliew, ïa u pynheh wan ïa ki wah. Ite to i kam ïong nga. Ngi im ha ka por AI, baroh khoit phi tip. Mynta artificial intelligence, phi na don phone, phi lah download ïa ka AI app, ChatGPT. Mynta ki por bun ka kam la knieh da ka AI. Ngam tip phi tip ne. Phi ngam donkam typist ha office ba ngan draft shithi. La kut ka por typist. Ha kum privacy la dang hap shna ka report ïa kaei, nga on sha ka ChatGPT, nga ai ka, nga shu kren. Nga shu kren, ka la pynbeit lypa ma ka, ka la leh lypa khot, nga shim, nga check, nga add kine kita. La dep. Ym donkam shuh kam clerical, ngan ong hok phi. Ym donkam shuh wat ha legal ba phin draft ïa ki legal documents. Phim donkam lawyer shuh. Phi lah ban draft da lade, nga la ju draft. Wat ïa ka computer science ka coding kaba ngi ong, kaba ngi sngew eh ba computer science ban leh coding. Mynta ki por ka Claude kane katai ka AI kaba khlaiñ bha bha, kaba wat ka coding ruh la shim ti noh da ka AI. Hynrei dei kawei ka bynta ba ka AI kam lah ban shim. Ka dei ka kam ba ïadei bad ka kam kti. Bad ïa kane ha Amerika mynta ki khynnah ki la sngewthuh. Ka don kawei pat ka trend ha Amerika mynta ba ki khynnah da la dep ka schooling jong ki class 12, jaka ba kin leit sha university ki lap ba da la pass university ka kam ka duna namar la wan kane ka AI. Ki ïa opt, ki ïa shim bynta, ki ïa pynban ki leit sha ka electrical. Namar haba wan ka AI ki donkam kine data center kiba heh bha, bad haba don ka data center donkam ki electrician ban pynbiang ïa ki light, ki bor light, ki sdang leit ki electrician. Phin lap mynta ba ka focus mynta ka la shift. Na ka degree kaba ngi sngew, mynshuwa ngi sngew heh, oh, la pass university, ka degree kaba heh ngi don. Kam myntoi shuh utu degree namar ka kam kam don kaba hap ka degree. Mynta ngi la shift biang sha ka skill base. Kaei kaei kaba ngi lah ban leh kti namar lada phi dei u mistri ba biang, u carpenter ba biang, ym don ba lah, ym don AI ba lah ban wan ban knieh ka kam ka jong phi. So kata dei ka trend kaba ngi lap. Nga ong ïa phi mynta kane hapoh phi tip hi ka BA jong ngi ka under hapoh ka NEP ngi don lai tylli ki paper kiba ngi ong ki internship. Phin da dei ki khynnah ba leh BA phi leh internship. Bun ba ud ba ong te kata ka internship balei ngi hap leh kane katai. Nga ong ïa phi mynta kane ki don ki khynnah na Saint Anthony's ki apply ha IIT post graduation. Ki leh ïa ka exam bad ka JAM, ki pass ki exam. Hynrei haba ka IIT ka peit ïa ki papers ki ka lap ba ka duna ka credit. Kam ïahap ka bad kaei kaba ki donkam. Hynrei haba ka peit bha ïa ki marks jong ki ka lap, oh, ka don ki internship. Ki don ki papers kiba long science based. Ki shim ïa ka credit jong ki internship, kita ki khynnah ki ïoh. Kane ka century. Jot mynta ngan hap haduh ban da poi kane ka sngi ïew, ban leit ha ïew, ban ïoh ïa u nongrepair. Te nga da sngewkmen shibun ba da kane ka jinghikai ba kane ka college kan ai, nga tharai ki mih ki samla na kane ka shnong jong ngi ki ban sa seng ïa ki kam, ki ban shong man ka sngi ban trei kine ki kam na ka bynta ki jingdonkam jong ngi. Te ha kane ka por kwah u rah kti ka wan mut ki na shnong hi ni kwah wan attend ïa ki training. Sngewbha rah kti. Sngewbha. Te sngewsih ong wa ki khun ka shnong em ïoh jngai ki ïa kine ki jinghikai ko em kam ha. Ki wa wi pu wi ki tlu ïong da em kam ki ni ki tiar. Te nga buh ka jingkyrpad ne mynta ïa phi wa ki wa da wan attend ïa kine ki training. Sngewbha pynemkam hok ïa ki jinghikai ko da ïoh phi. Ni bha ham kheiñ ïa ki kam u khian. Ju ong kynmaw em ïa ki ktien u ong ha ki kam ba rieh ba ni hangta ka don ka nam. Ka sngewbha kam da phyllaw u ma Joshua, uwi dei u wan sngewbha ha kane ka shnong ïoh i. U i kam u kre u chna satri sur juti hynrei ki khon wi da em ka pass BA mama. Te da pass BA. I la pass BA ki u pa ki u man kam nongsoh satri u pynlait skur ki. Pynlait skur pass ki. I ok i khon u pass haduh ki, haduh BA. Nini kam u khian ni.